Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Khasi Authors Society ha ka 11 tarik u Nailur 2019 ka la rakhe ïa ka lyngkhuh ba 40 snem jong ka seng kum ka Literary Day ha ka jingïalang kaba shongkun kaba la long ha Khasi National Dorbar Hall, Mawkhar, ha kaba u Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Paul Lyngdoh, u la long u kongsan. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam bad ki dkhot jong ka Khasi Authors Society ba kynthup ïa ki khraw pyrkhat kiba la wan kum ki nongshah khot sngewbha. Ka seng ha kane ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh 40 snem ka la pynkup burom ïa ki samla pule kiba ïoh 90 mark shaneng ha ki subject Khasi. Hadien ba la plie pyrda ïa kane ka jingrakhe, ka seng ka la pynlong ruh ïa ka lympung ïamir jingtip halor ka phang ka tip briew tip Blei bad ka tip kur tip kha ha u Khasi. Te ka sngew irom lada ngi kren ïa ka ktien ka jong ngi. Ngi dei ban ïoh ïa lade ba ngi long kiba don bok bha. Bad na pdeng ki 800 tam ki ktien kiba don ha ri India, ka don thik tang kawei ka ktien kaba mih na uwei u pniang thied, Austro-Asiatic language, kaba dang neh ha ka pyrthei, bad kata ka dei ka ktien Khasi jong ngi. Hashwa jong ka jingwan jong ki phareng, ki dei tang ki ktien shnong, ki dialects ha la ki jong ki jong ki shnong. Hynrei mynta ngi la poi sha kane ka kyrdan kaba kumba ïa baroh mynta ngi pynkynmaw ïa kane ka ktien, ngim thoh shuh tang ha ka literature, hynrei ha ka science, ha ka philosophy, bad ha kiwei kiwei pat ki subject kiba long shabar jong ka humanities. Te nga shim ba kaba kongsan duh ka bynta kaba ngi dei, nga sngew ngan ban ha kane ka step, ka long kane ba lada ngi dei ban pynithuh ïa lade sha ka pyrthei ïa ka jinglong kyrpang ka jong ngi, kawei na ki shap, kawei na ki ngor jong ka jinglong kyrpang ka jong ngi ka dei ka ktien ka jong ngi. Lada ngi shim, ka dei ka jingïalam, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba ha kine ki lum kiba shah kyndong bah jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi, kane ka ktien kaba da ki spah snem ngi la khleh ha ka khaïi ka pateng bad ki briew na ki ri thor, bad nangto ki wan sha ki phareng. Hynrei kane ka ktien ka dang im, ka dang neh, ka dang san mynta, bad ngi pule ïa ka. Ngi la pule ïa ka ha Calcutta University, mynta ka la don ha ka kyrdan jong ka post graduation ha ka university ka jong ngi. Ka dei ka dak jong ka jingïaid jingpang. Hynrei hapdeng kane ka jingïaid jingpang, ka don ka ktien ba ong ba lada phi phai phi kyrtiang dien, phi sngew ba phi la leh shibun ha ka jingim ka jong phi. Hynrei lada phi peit shakhmat ïa kaei kaba dang sah ban leh, kaei kaba phi la dep ban leh ka dang long tang shi kham na kaei kaba phi lah ban pyndep. Te nga sngew kane ka dei ka khubor kaba ngan ïasam bad phi, Khasi Authors Society, ba ka jingïaid lynti ka jong phi 40 snem kum ka seng kam pat biang kumba ngi ïohi ïa ka tang kumne. Ngim dei ban shong kli kti ba ngi la dep ban leh bun kiei kiei, ngi la dep pynmih bun ki kot, ngi la pynlong bun ki seminar, ngi la pynlong ki rally na ka bynta ka ktien ka jong ngi. Ki Boro, Nepali, kine ki ktien ki la dep ban rung ha kane ka kyrdan jong ka riti synshar jong ka India. Lada phi phai pat ïa ka jingïar, ka jingriewspah ka jong ka thoh ka tar ka jong ngi, ngi la ïaid jngai bha. Bad mynta ngi la poi bha ïa ki jingthoh ki jong ngi. Ki kot ki jong ngi don na ki kiba la translate sha ka English, don kiba la translate sha ka Hindi, bad kumta ter ter. Te na kata ka daw Kane ka buh ïa ka jingkit kaba khia ha ka kyrpeng jong iwei pa iwei na ngi. Ym tang ki dkhot jong ka society, Khasi Authors Society, hynrei iwei pa iwei na ngi kiba kam ba kane ka ri kaba ngi im, ka dohnud jong kane ka ri ka dei ka kmie ka jong ngi, ka dei ka nongsa, ka nongriah jong kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga buh ïa kane kum ka symbol pyrkhat ba ngin donkam ban pynjur, ngin donkam ban nang pynstet, nang ïakhih ïaksar na ka bynta kane ka thong kaba don ha khmat, kaba ngim pat pyndep, ka thong kaba ka Khasi Authors Society naduh ki snem kiba la dep jong kine ki 40 snem ka la pyrshang bad kam pat lah ban kot sha ka thong. Nga la ïoh ban ïa sylok bad i Bah Rock mynta ïa ki jingdonkam kiba bun kiba ïadei bad kumno ngin nang pynjanai ïa ka ktien thoh ka jong ngi. Kawei na ki bynta kaba dang sah ka long ka dei ka standardization, ka dei ka jingpynlong ryntih ïa ki spelling ki jong ngi. Ha kane ka bynta nga sngew ba nga long ba don bok ba ong ri ba rok mynta, nga don mynta ha ka, ngan ym ong ka bynta kaba shalor lane kaba shapoh, hynrei ka District Council ka long ka ïing shen ja. Ha lada ngi long ba assembly ka jong ngi kaba ka kamra shongkha. Te ngin hap ban peit, ban pynbiang, ban pynrhem, ban pynsyaid ïa ka Riewblei na kane ka kamra shen ja, bad kawei na ki project ba ngi lah ban ïa shim bynta lang, ban collaborate lang, ka long ba ngin pynshlur ïa ki jingthoh, ban compile ïa kane ka dictionary jong ki ktien Khasi bad ka rukom spell jong ki ha kane ba la long ba la pynryntih. Ym ba ka long kumba ngi i ha ki sngi kaba dang bun ki kynrup kynrap bad ba ngi donkam ruh ban ïoh lang ïa ka jingtrei ryngkat jong ki linguist, ki research scholar bad baroh ki star science kiba ïadei bad ka ktien ka thylliej. Ka pyni ïa ka interest kaba ka jingsngewtynnat ka jong phi kaba phi don ha la ka jong ka ktien. Bad kaba sah mynta ïa ngi ka long ba kumno ngin pynwan ïa kiba bun kiei kiei, ki observation ki jong ngi, ki jong ngi kiba ïadei bad ka ktien ka jong ngi ha kata ka rukom ba kan pynlong ïa iwei pa iwei na ngi ba ngin nang ïa noh synñiang lang sha ka jingkiew jong ka ktien Khasi bad ka thoh ka tar ka jong ngi. Lehse kane kan dei kawei ka thong jong ka Khasi Authors Society bad ïa ngi lang kiba don hangne. Ki don ki kyntien kiba lada phi shu sngap ïa ki ktien ha ka English, hynrei kiba ngi ki Khasi ngi pyndonkam kiba long kam dei kiba ngi shim kylliang na ki, hynrei ki dei tynrai ki ktien Khasi ki jong ngi. Ngi ong air, ngi ong ka lyer. Ngam ngeit ba ngim don kyntien na ka bynta ka lyer sha u wan phareng. Phi ong ka bam kaba bla, bla, phareng ong blan. Te nangta phi ong shai, ngi ong tyngshai. Ngam ngeit ba kine ki dei ki ktien kiba ngi shim kylliang na ki. Hynrei ki la don lypa ha ka ktien ka jong ngi. Ngi ong ha phareng ka oxymoron. Ka ktien kaba ïa pynang ngat pyrshah. Kino ruh ki bun bha, ngi riewspah ha ka ktien Khasi. Ngi ong ïa u briew, uto u dei uba sniew bha. Oxymoron. Ngi ong u sniew, bad ngi pynkut da ka ktien bha. Ha? Nangta ngi ong kane ka kam kaba ïoh nong duh. Ïoh nong bad duh. Ngi donkam ban leh research ïa kine. Ka jingdon jong ka oxymoron ha ka ktien Khasi. Te nga sngew ba ka quantity, ka jingbun jong ki kot kiba ngi pynmih kam pat biang Kam pat dei ka jingthew ïa ka jingkordor jong ka ktien ka jong ngi. Ngin hap ban kham pynleit jingmut bha ha ka quality, ha ka jingkordor jong ki jingthoh ki jong ngi. Bad ka jingïaleh jong ngi hapoh ma ka jong ka jylla, ngi la ban ong, ngi la ïoh bad ngi la lah ban heit mynsiem jong ka jingïap. Lyngba ki seminar, ki jingpynshai paidbah, ki rally, ki jingïaid paidbah, ha kine ki ar bad lai snem kiba la dep. Ngi la lah ïa ban pynkohnguh, pynsngewthuh ïa ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi ban shim rai, ban kyntu lyngba ka dorbar thaw aiñ jong ka sorkar jylla ba ka sorkar India kan pynrung noh ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Ïa ka dorkhas jong ka sorkar jylla la pdiang da ka Ministry of Home Affairs, kumjuh ruh ïa ka dorkhas jong ka Khasi Authors Society. Bad ngi la ïoh ïa ka jingpyntip na ka Ministry of Home Affairs ba ïa kane ka kam kaba long ka kam sahteng naduh ki snem kiba la dep, ka Ministry of Home Affairs ka la phah sha ka Official Language Department, kaba long ka department hapoh jong kane ka ministry. Ngi dang pyrshang ban bud lien, hynrei da ka jingkylla jong ka sorkar kawei hadien kawei, ka jingkylla jong ki myntri kiba dei peit ïa ka Ministry of Home Affairs, ngi don mynta ha ka jingpyrshang jong ngi kum Khasi Authors Society ban pynjanai ïa ka jingïaleh, ka lynti kaba ngi dei ban leit sha ki myntri kiba dei peit ïa kane ka ministry. Ngi la don ha ka jingtrei bad lehse ha ki khyndiat bnai ki ban sa wan, ngin sa hiar biang sha nongbah Delhi bad ban kyrpad ban ai kane ka jingpynkynmaw ïa u myntri ba dei peit ïa ka Ministry of Home Affairs bad kumjuh ruh ban batai biang ha ki officer jong ka Official Language Department.